Kaseng United Democratic Party kala Pyllait ikimat Treikam Jong na kabenta ka election siya kayeng dorbar tawaan ke jilla da kabakular ban penkala ya ka MOU bala soy na kabenta kitan kaput bat ka Assam bat ya ka state reservation policy kani kaseng ka kular ru ban wanra ya ka jiakren halor ka jing pen Treikam ya ka ILP ki an ke jilla kom ka MSSRA bat ka jing itu ikaktien KHASI bat garo ya kimat Treikam Jong kaseng la Pyllait da Vice President kaseng uba Alan 3F dekar ha ka jing don lang jong ki kertong na Nongkrem constituency uba Lambor Malngiang bat ka Women's Wing State President jong kaseng ikong Pretty Karping Rup u President kaseng uba Met Ba Lingdo shim la don lang ha kani ka program uba dekar ula ong ba kaseng kan tredu ban wanra ikaroy kapar ha kaliang karep karyang ka jing penkop bori ki samla bat ki kam jingo kai perthei akan di ka manifesto ila terusai ya ka ai ka ba ni ku kaseng i ba ka jelai bro koi terungkam ya ka kot kya aman kiliang om tang ka ibormet jong pat na song snong andai kham tam e kiliang ka puli puthi karap karyang u Vice President ka All India